ugly. Yes. Oh my God, see the beauty. Now it's expressive. Ah, Benja is here. This is Benjamin. Oh, Benjamin is the one. Wow, this scene is so beautiful. The princess, one more princess, man. Like a show. Ugly. She's not ugly, man. She's beautiful.